Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. U kyrtong MDC ka seng Congress na Mairang Nongkhlaw District Council Constituency, u Bah Lawan Pynshngain War, ha ka 6 tarik u Rymphang 2025, u la kiew rynsan ha Pyndeng Umïong Mairang ban pan ka jingkyrshan na ki paidbah ban pynjop ïa u ha kane ka election MDC, kumba ki paidbah ki la pynjop ïa u kyrtong ka seng Congress ha ka election MDC ha u snem 2019. U Bah Lawan u la ïathuh ba la slem bha u la angnud ban long u nongmihkhmat paidbah bad u don ruh shibun ki jingangnud ban leh lada ki paidbah kin pynjop ïa u kum u MDC. U la ong, napdeng kiba bun ki thong kiba u don, kawei ka thong ka long ban ïaleh ban pynhap lang ïa ki District Council ha ka Article 280, khnang ba ki District Council kim donkam shuh ban ap ïa ki jingïarap tang na ka sorkar jylla, hynrei ki lah ruh ban ïoh na ka sorkar pdeng. Haba kren shaphang ka District Council, u Bah Lawan Pynshngain u la ong ba bunsien kum ki paidbah ngim ju sngewthuh ïa ka jingma jong ka jinglong rit paid bad ngi kyndit tad ynda ka um ka la poi ha ryndang. Kiei ki kam kaba nga kwah pynleh hangtai hapoh District Council, lada ka Mairang Nongkhlaw Constituency ka plie ïa ka lynti na bynta ka party Congress bad na bynta jong nga. Kawei ka long ba ngi dang hap ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ, khamtam ïa ki kam khyndew kam shyiap, ki kam rangbah shnong, ki kam kachari kaba dei naduh ki District Council Court bad ki Village Court. Ki don kam ki aiñ ba ngin pynkhlaiñ na kawei ka por sha kawei ka por. Ïoh ki don ki aiñ pura na ka sorkar pdeng kaba ban wan ïoh ruh khamtam ïa ngi. Lehse don ba la ong kata ka Uniform Civil Code ka dei ka jingkren hangtai hapoh Parliament bad ka sorkar jylla, nga ong em. Lyngba ka District Council ngi lah ban don ka jingïada kaba kyrpang bha khamtam hangne hapoh ka jylla jong ngi. Hooid, ngin ïa pynkhuid khamtam haba ïadei bad ka paragraph 12A jong ka Sixth Schedule. Lada ka wan kum ka dei ka jingwan leh donbor napoh ka sorkar pdeng, ngi ruh ngi long kiba kloi ban ïada na bynta ka ngi, na bynta ka jaitbynriew. Paralok, ka jinglong jong ka District Council ka long kaba ong ban peit, ban pynkup ryngkat khamtam ïa ngi ki rit paid. Ngi lehse ba mynta ka sngi ngi ym sngewthuh ïa ka jingkhriat jong ka miet ne ka jingma, lehse jong ka jinglong rit paid jong ngi. Tad ynda ngi la rung ne ka la poi ka um haduh ha ryndang. Hynrei MDC, khamtam hynrei hapoh ka KHADC, KHADC bad JHADC, ngi dei ban long shuh shuh ki nongpynkhreh na bynta ki kam lyngba ki dei ong lyngba kumne ka jingïapynbeit katkum ki article, katkum ki aiñ ba don hapoh ka District Council ne hapoh ka Sixth Schedule. Hynrei ba ngi ïa thymmai ruh, kumba nga ju ong ba hooid, ki ker, ki ker jong ngi ki la dep ker bha. Hynrei ngi hap pyrkhat kumno ngin ïoh ban pynmih jingmih khnang ba u paidbah jong ngi un dang roi na kawei ka por sha kawei ka por lyngba ki kamai kajih hangne hapoh ka jylla. Kumba ïoh la ïoh ïa kata ka social security ne ka cultural security, donkam sa kata kaba ngi ong ka economic security, khnang ba ngin nang kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Bad ïa kane ngi kren kumno? Ha u snem 2005, ha ka por ba ka don ka sorkar Congress, ha ka First Schedule por ngi dang draft na ka District Council, ngi la phah ba lyngba ka Article 280, kata ka dei ka article kaba kren ïa ka phla ka tyngka jong ka jylla bad jong kita ki Union Territories. La dei ïa ki District Council ban pynngat noh ha kane ka article. Na ka daw ba ki jingdonkam jong ngi ngi lah ban peit, ngi lah ban dawa ym tang na ka sorkar jylla hynrei naduh ka central government. Bad ka jinglong kumne ngi ju ïohi na kawei ka constituency sha kawei ka constituency, ki don ki constituency kiba rit lehse, ki don lehse kumne ong ba na ka District Council ngi don ki la ka jong ka developmental scheme. Hynrei ka jingtynjuh ka long kumne, ki don kiwei ki constituency kiba rit ki ïoh kumjuh bad ki constituency kiba heh. Kata ka dei kaei kaei kaba na ka liang jong ngi khamtam ka Mairang Nongkhlaw ngim lah ban pdiang. La donkam ban ïakren, ban pynshai biang, lehse ban pynbeit biang ïa kane ka kam haba ïadei bad kum kita ki kam, bad kum kita ki mat. Peit kumta da aïu. Lada don ki jingïatyngkhuh ha pdeng ki aiñ jong ka District Council, ki aiñ jong ka sorkar. Kumba ong, ngi hap ïakynduh biang ha kata ka para 12A. Ha kaba ka jingïatrai jong ngi, ngim lah ban pyndonkam ïa u symbol ne ïa u shyiap, ïa u maw ban pyndonkam na bynta ka dei ka dei. Donkam ban ïaid lyngba ka Mine, ka MMTR Act. Bad kata ka dei kumno ka wanrah jingeh khamtam ïa ngi ki trai khyndew. Ïa kane ruh la dei ban kren noh hapoh District Council. Na ka liang jong ka party jong ngi Congress, lada ki paidbah ki ailad, ngi long kiba kloi ban kren na ka bynta jong phi baroh. Namar ym dei ban shu shna aiñ, namar ki aiñ jong ka MMTR ym dei ban trei hapoh ka jylla jong ngi, hynrei ki pynwandur namar ba ki shim ïa ka jingtreikam jong ka jylla jong kiwei. Hynrei namar ba ngi don hapoh ka Sixth Schedule ba ong ka dei ban don ka special provision ba ngin kren na bynta ka kamai kajih jong ngi ki rit paid. Paralok, kine kiei kiei paralok ki long jingangnud ba ngan ïakren na bynta jong phi. Hynrei kaei ba nga buh khmat ka long ba nga buh ka jingkyrpad kaba rit. Nga buh ka jingkyrpad kaba rit. To seh, ai lad biang sa shisien ïa ka Congress Party lyngba u candidate ba thymmai ban ïaid ban leit hapoh ka District Council bad u ban ïasaid na bynta jong phi. Nga la angnud ïa kane ka kam ban long uta u nongshakri jong u paidbah. Nga la angnud ha slem, hynrei kam pat dei ka por, ha kane ka por nga la ïaid shakhmat. Ai lad noh mynta. Nga buh kane ka jingkyrpad rit. Ai lad ïa nga tang 5 snem, phi ka long kumno. Nga phi lehrain ïa phi. Lada nga long uba lah pyntreikam na bynta ka ri ka jaitbynriew, to dang pynïaid, ngi dang ïaid, ngi dang ïasaid. Hynrei lada nga pynlehrain ïa phi, to pynrap noh. Ngan ym wan shuh ha kane ka lyngkor ban ïakren shakhmat ïa phi baroh. Ka jingjop khamtam eh ka jong nga ka dei ka jingjop ka jong phi. Bad ka jingjop ka jong phi baroh ka dei jingjop jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kynmaw, ka dei tang ka kti kaba tei bad ka kti hi kaba tei. To dei shibun, to dei shi hajar. Ka por ka la dei ba phin jied ïa ki MDC jong phi sha ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Aïu kin leh lada ki jop, kaei ka thong kaba ki don, kiei ki mat kiba kongsan kiba ki buh ha khmat. Kita ki dei ki jingkylli kiba phi donkam ban ïoh ïa ka jubab hashwa ba phin leit ban thep ïa ka vote jong phi ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Peit ïa kane ka program Markhmat bad ki Kyrtong.